La nang kham hit ka tamasa Independence Day ha kane ka pung, ha kaba la pynkiew 3 lak ïa ka lucky draw na ka 12 lak sha ka 15 lak. Bad yn don ruh ka DJ kaba hit ha katei ka sngi. Ki rawon kin ïa shim bynta ha ka khwai competition, katba ki bym dei ki rawon kin ïa shim bynta ha ka lucky draw. Katba ki bym don pisa ha ka lucky draw lane ha ka khwai kin shu ïa shad DJ beit ha katei ka jaka. Ka jingïakop khwai dohkha bad ka lucky draw ha Mawsawdong Sohpian, ha kaba ka total prize jong ka khwai bad ka lucky draw mynshuwa ka dei 25,20,000. Bad ka la ïoh rung ruh ha ka kyrdan kaba lai hadien jong ka Manai Rangshken bad ka Pamphyrnai. Hynrei mynta ka la ïoh rung syndon sha ka kyrdan kaba ar, ha kaba mynta la pynkiew noh 3 lak ïa ka lucky draw bad ka la kot shaduh ka 28,20,000. Bad ha katei ka sngi yn wan ruh u DJ Wanshan ban pynshongshit ïa katei ka tamasa. Bad ki nongwan thied lucky draw bad ruh ki nongwan shad, kat bym pat dei ka por, ka don ruh ka jaka kaba pyngngad hajan jong katei ka shnong kaba ki khot ka Kyntayai, ha kaba phi lah ban leit kai pyngngad bad shongkulai ruh katba phi dang ap ïa ka por. Mynta ngin ïa poi noh syndon sha kane ka notice lucky draw kaba thymmai kaba la pynkylla dang ha kine ki sngi. Ka lucky draw kaba dei ha Mawsawdong Sohpian bad yn pynïaid da i Bah B Sangriang bad ki lyngkhoi ryngkat bad ki paralok. Ka tarik kan dei 15 tarik bnai ba 8 2026. Ka por ban pynïalehkai ka dei 3 baje janmiet. Ka first prize mynshuwa ka dei 3 lak, hynrei mynta la pynkiew noh 4 lak lane da ka brand new Alto K10 LXI. Ka second prize kaba mynshuwa ka dei 1 lak, hynrei mynta la pynkiew noh 3 lak lane da ka brand new Alto K10. Nangta ka third prize da ka pisa 1 lak lane da ka scooty. Kaba saw ruh da ka 1 lak lane da ka scooty. Ba san ruh kumjuh, ba hynriew kumjuh, hynñiew kumjuh, phra kumjuh, khyndai kumjuh, 10 ruh kajuh. Bad haba total lang ïa baroh ki prize jong ka lucky draw, mynshuwa ka dei 12 lak, bad mynta pat ka la poi noh sha ka 15 lak. Bad ka tiket jong katei ka lucky draw kan dei 200 shi tiket. Bad yn wan u DJ Wanshan ha katei ka sngi. Yn don ruh kiwei kiwei ki nongshad, ki nongrwai bad ki jingïalehkai. Ïa ki tiket yn die beit tang ha kato ka sngi 15 tarik bnai ba 8 2026. Yn ai por tang 10 minit ban wan shim. Lada ym wan shim, yn pynïalehkai noh da kawei.